Kacingnya keren bon wanra ka khuj ka suba ka dei ka phang ka bakinong shong shnong om tang ki chakasor henry hadu kinong kendong ru ki keren bahamanta ba kacing kali kami ba kumnu enle ne shanu ban bread i kanyut ka ba mi man la kasni om tang na ki yeng kisam henry na ki shnong ki yau ki dukan ki chakasumar nalor ki weipat halor kani ka jinge ka solid waste management cell ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC khat khandai trek nai wieng archar fly kala play mau nong rem man snai ka chaka lumnyut lani ka resource recovering center ha maulai moro yakanik center ntei ka mang tangka ka balong san phun rulak tangka na ka tight gran archar fuwe archar fuar lingba ka 15 finance commission hak bakran na ka chingelang ba panya ulaong ba hakanik center ki samla ki bodan ki village organization ani ki self help group kin dan banta ban thau ki lat kamai pat lingba ka chingchiet yo nyut ki wei ki blai don lang ki kunthop yu ba tebor lang pathau MDC ka molai bo bat kum executive member ka na land uba Victor Rani executive member ba di page ka health and sanitation ka council ki officer lem ki nong ngelam shnong ngidon kumba khat sau spa nrupo sautuli ki dorbashnong tedengi kenlang bat ikwewe ki hima hapo ka jingpet jongka KHDC ngidon kumba san sautuli ki hima te mdunai kalai hajar teli ki shnong te kamde ka ba suk ya ka ba ngin korbar ya baro kini ki shnong let's say so ban penpau bat ya ka jingkemen namar sekada shnong moro kande ka we na ka shnong na padeng kini ki lai hajar ki ban sedang ya kini ka pilot project hakabede jingkhut jing suba te kumbala yo jing penshai ni ba wanshan ngi suthu ba ka jing thmu jongka sarkar jala bat nakaleng jungi kum ka district council hadin bigla yo ya kanika ak ya ka bangin pentrekam kala long ke syaka jing bakhli ka bakhya hadu kata namar bental ding ekran shipang ka jing jing ki dor barshnong ngi keren chapang ka jing ki issue ki babun ki mat jingatai haba don hayeng ha jaka pa ha office rekam ha kanono jaka ngi kum ki noi lam shnong i ba ki ju keren chapang tang artali kita kita ko wei kalong ha ki keren chapang ko umbam undi ba ka ba ki keren chapang ka khoi ka suba te ladangi phai ka jing khoi jing suba sultanat babun hina kilian ki dorbar shnong hapo sorshilong ki persyangkat bala ben be ya kani da ka ba lumthup ya kinyut lingba ki kali ki ba ki don ha ki shnong ba kin le lum naman ki yeng naman ki jaka ban li bu shepo maten ngi kentu ya ki noilam shnong ngi kentu ya ki nong shnong ba kin but renti ya kini ki rules ki ba ngin ai ha ki shnong baro ba kin pentrekam kumjuru nakaliang ka district council menta omtang bingiwan ra ekani ka resource recovery center kaban lumthup ikinyut hangni bat ka baar kaban long jingmentoi ka long ba lingba kani ka resource recovery center kala ru ban penmi bonteli ki kam nangni ya ka baki para samla ki jungi ki bamdon kam don jam ki long kemi ki badan ha ki self help group ha ki village organization lingba ka jing ithu naka block office kila lese ban shimenta hakum kani ka RRC ondala dep te yakani dan kam shushu ban yo ika training te nakaliang ngajungi ngi danru wat ka jing thmu ban menta ba ngi la penkre ban pha training ki officers jungi ki engineers jungi shabar ringkat bagi company ki bahe yakaba nginla banwanra yaka solid waste treatment plan hangni hapo shillong by de jong ka council